Rainbow of Sounds Music School kepada nak senang Maubri Riboy District kepada perlong sisim citayo hak sisa janya Little Flower Higher Secondary School Maubri kedan bunjait kirukom hikai hak liang ke tem keput bat karwai ke siau keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, kasih instruments bat kasih vocal. Kikana akibahan news nem senang kila banwan pentebit hak neg music school bat amdan jinge nagam tagi belarang baru banwan pentebit hak neg music school. Daga jing sokya halor ka jing klat no jong ikelung ibadang syukha bat ka jing bomyo jong ka kong pal timarani ya jing sumar ka babiang ha ka jing lechim jing sumar na Ganeshdas Hospital Chelong ban lekha kelung ka balapoi hadu put bagate ka longjing kalhaban man ya jing jagi basngosi badru baka haban pediang ya ka jing shitom ha kamen ka balolong ro daga jing tre torti jong ginong ai jing sumar kumbala kenno ka dor persinong molon dep ha jing lam jong rang basinong te sinong uba jino kharbuki kilapha da jing thaw sya ka menteri sarkar ka bripet ka tanan ka koj khya ka Dr. Amparin Lengdo menhaga sautrik ujumang arjar arpulai Henry ke jing thmu jong dor persinong bandej ai de jing thaw kala pulum no namar bakim sem lakendu i he sarkar barlo shuyo ban bu tang de jing thaw ha office rekam jongki na ka banta bandawa nang sarkar ban ai ke jing bicar ka bohok ya ka kong phal timarani badru bandum jing tip ka babania halor ke jing ja bat ban penstom ya ginong tri ki badan ha ke hospital kat kumbasya ka an ha ke sithi ka balapha da ka dor barsinong malon dep syaka menteri sarkar ke bripet ya ka tanan ka koj khya la kentu ya sarkar jela bakade ban penbiang bat ban penbaha ya kalan ajing sumar rengkat bat gitiar gitar bat gikor gibor ban penmentoy ya poiba kibawan ban pha sumar ha ki hospital sarkar temta singi nga kumling ya kendu pi selong kolong bangawan menena ko kendu na ko office jong i minister ben buram Dr. Amparin Lengdo te ka kalong ba tang bai ka khamyo man kendu i na ma bai imdan office na jing pun kam ko jong i di kam te ngala subu no sithi ba de ha ka office jong i te nang ta ngawan sa ngalek kendu sa ya u ram kumar bade u commissioner jong ka health and Family Welfare Department te hang turu dan meeting no tengah suyo ban bu tang city te habro art kijaka hapo ko office jong i health minister bad ka office jong u Ram Kumar badai u commissioner jong ka health pro art li ngayo ban penpoi kini ki kot tengah kami lenti baling ba kini kot ka jing kalong kum ka jika senjam ka bakashin ka derbas nong kalek bani kendu pentip yaki bi sarkar ngakermen baling ba kini jing tho ke ba ka derbas nong ka dibu benne ka singi te ka sarkar kan perkhat dem ki bala ban perkhat nak banta ka jing bha jo kani khana te sakawiru ko long bang kumbanga i mene kani khana kapo ni grim kala ban kren menta kala ban shong te kala ban bam te ka jing khublei ka bakarpang ya ka negrim hospitals ba ke la le bha ya ni khana te ka kila la bila ban hadu bakala la ban jam kum tu kum bakalong te mene kat kum ka inquiry jonga ka negrim authority ka long ba ila kila saban sasan sngi kendang badi i ban sumar i kendang ba kan syai no te kalong ka jing tuai lang na kaliang snong bat na baro ke baya dan lang banya sos na ya kani jing ja jong ni long ye kham tam ni ka long kami ka phalti marani ba kan syai ki ka no wat haladin ku adu no i khun ron lai ka kan syai ki ka no khnang ba kan yo pa panon no si yang ban sumai lang jong ki khun ban hiang arut ka dai ni ka leng jong na ko probas